Haka Jingialehkai FIFA World Cup kabaham haka Group A ka Senegal, Persia ka Netherlands. Haka ni Jingialehkai ka Senegal kayo tang 90% ka position kat ba ka Netherlands kayo adu 90% ka position. Ka Senegal ka pendon kam da ka formation ka ba sau lai kat ba ka Netherlands ka pendon kam da ka formation ka ba san lai an. Haka ni Jingialehkai baru artali ki tim ki klemla ban pen jar haka kela step badai haka kela minit kata haka minit ka ba pra peu sau ka Netherlands galayo ban pen jar ningkong lengba ugapo bat ya ka bol apen bu dau di Jong bat shwa ban kut ka Jingialehkai kata haka minit ka ba kendai peu plus kendai ka Netherlands galayo ban tep ya ka gol ka ba ar ka chongka lengba u klasen bat kani ka gol ka ba shipeu na ban tau klasen bon yo tep haka Jingialehkai international ka Jong lengba kini ki ar gol ka Netherlands kala ban pelim tinggal da ar lanot bat kala yo ru ban khur lai point na ka Jingialehkai haka weipat ka Jingialehkai ka bahap haka group B ka USA ka brai ka tim ka bala yo biang Jingialehkai hadin prasnem bat ka deru ka tim ka bawan haka kerdan ka balai haka FIFA World Cup ka baningkong ka tahus nem khat khandai spa lai Persia ya ka Wales ka bala yo biang Jingialehkai World Cup hadin reu peu sau snem haka ni Jingialehkai ka USA ka Jingialehkai khamba ban ya ka Wales haka ba kala yo san peu khandai persen ka position kat ba ka Wales ka yo tang sau peu wei persen ka position ka USA ka pendon kam da ka formation ka ba sau lai kat ba ka Wales ka pendon kam da ka formation ka ba lai sau lai haba pai sha ka ni Jingialehkai USA ka la yo bat pen jar ningkong haka minute ka ba lai pen riu lengbau Timothy Wia ubdai ru player Jingialehkai na ka League 1 bat ya ka bol la pen bu da Pulisic haba kot ka kela step ka USA ka tam ya ka Wales dai way lanot bat dai haka kela mit kata haka minute ka ba pra peu way lengba ka penalty bal kenjat da Bale ka Wales kala yo ban siu kuliang ya ka shigol Jong ka USA bat hadu bakut ka Jingialehkai baru artali ki tim dia khai da mar shigol bat dai lengba ka ni ka penalty bal yo ban tap da Bale ka USA bat ka Wales kila yo ban khur match point na ka ni ka Jingialehkai bat ka dai ka Jingialehkai ka baningkong ban ya khai ka ni ka FIFA World Cup ar hajar ar peu ar